Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antornews. Samla Rifiness Warjri ka pa snem karta ka NCC cadet na Meghalaya kala thaw ya ka histori da ka job ban Kiew ya ulum ba jrong tam ha ka pyrthei Mount Everest prahajar praspa south khandai meter ha ka por south mynstep jong ka khat tarik Jymmang. Ka Rifiness kare ka Samla Puli jong ka Antornews College Shillong but ka dekhot jong ka cadet 61 Meghalaya Girls Battalion NCC. Da ka Kiew jong ka kalalong tang ka kanthei ka balai na Meghalaya ban Kiew ya ulum Everest. Da ka bayaso bat ka lik jong ka wansuk merthong hajar khatlai. Bat ka senior GCI dolin kharbi hajar khanriu. Baro arungut kilong kinong sedang lenti hala ka jong kahong. Henry ka jinglet jong Rifiness kalong ka bapinki minsim kerpang ka jingyathu khana ka balashna da ka jingkut jingmon. Ka ba jem ki jing aingo bamla batai bar ka jing phos niu ka bahe palat ban e no. Hashwa u Everest kala de penshisha ya ka jingtibet jongka da ka ba Kiew ya ulum abi gamin nyaw hajar lais pa san meter ha utarakan ha ubnai agas hajar pusau. Ulun bamla ama ubala tinju ya ka jingla bansha bat ka jingkut jingmut jongka kata ka jingjob kalabu ya ka nongrim na ka benta ka ka ban salong ka por ka bapenti kana ya ka lakha ya ka Rifiness hajili shop bat hadin kala he lasan hakenton uman light kor bar ka Rifiness ka day ka balai na pedengki prangut kishipara. Ya ka Kiew jongka omtang hakimita bala Kiew henry hakilum bakin jaman sim bat bakin jamen bagla hab ban Kiew. Kikmi kikpa jongka uslur bor kharmendai bar ka diamond sia warji kidei kinong aimen sim bahajan e. Kajing persang jongka ban Kiew lum kalasdang hapo ki kerdang bala penbet renti jongka National Cadet Corps NCC snem bakadang puli ha auxilium convent Shillong. Kay kabalasdang kum kajing shy ha kapor jong kajing hikai NCC kabaman kasngi kalabatay no shen siya kajing sngotenat kababam nun ya ki baro. Nalor ki kam Kiew lum jong ka Rifiness ka dayru ka nong yelekay wushu bat ka nong yelekay kickboxing kabashirkay. Hadin bakalami khmat ka Meghalaya hakibabun ki jat jing yelekay ki bala penjanay ka minsim jong ka bat penklan ya ka mon jong ka ban ya kendo ya ki jing ki ba tam ha ka pyrthei. Ka jingjob jong Rifiness kalong khampalat banya ka jingjob shimet kare ka jingkhot ka bajem ya ki samla jong kathan shate lam mi ngi ha kathan ha ka ba ki jingphos ni bunsin ki hap ha ka jinglong ka jaka bat kalat ka baduna ka jingjob jong ka ho Everest kalong ka khubor ka bajrong ki tenrai jong phi ki la ban long ki badrit min sim hendoi ka jingpoi jong phi ka la ban ta ya ki beneng kabakarong lairong kadang pau persha ya ka lingkha jong kilum Himalaya ka khun jong ka Meghalaya kala yeng omtang kum ka nong kinglum henry kum ka dak jong ka jing kermen ka jing shlur bat ka minsim bomla ban pinpra ha ka jing kriat ka bajur jong ulum Everest ka ding na kilum Shillong kala bathei khamsted ban ya ka ba minshwa.